ki hajar ngut ki pajba kle sim benta ha ka jinglen on tap ya ki khar ar ngut ki rurang ba jong ka seng Houthi bakan thop yo mentirang ba do jongki ki belayap ha ka jing her thma ka Israel ka jing her thma ka blaja ha ka sing basau bladap ka badai ka baning kong ban penyap ya ki he officer kalalen shop ya ki babon ba ki brew ki balai lom ban pej ya ka jing kran ha ka television kabla ring dor da unong elamba kledo jong ka seng Houthi u Abdul Malik Al Houthi bat kala penlong yi ki bapun ki record jong ka kanhon menteri jong ka te ka kanhon ba kin yam ki bru ki balayam kthang kala pertai ka jing perta jogi Houthi u blai ulong u bakrau ka jing yap ya ka Amerika ka jing yap ya ki Israel ka jing tim ni ki jiu ka jing job ya ka niam Islam kat ba Muhammad Miftah u balong menta u de facto ba kli jong ka sarkar bai trelang bat ke Iran Hasana ula perngem ban siu keliang bat kum juruk ban pistom ban ya kinong sentian ngia kendo ya ke himawat penya ka baklan bortam ha ka partai kata ka blat ngu ya ka sarkar ka kanhun sionis barok ka wei ka bakan thop ya ka sarkar US ka kanhun sionis ki Arab sionis ba kinong sentiat hapok ke Yemen ong Miftah ha ki pajba ki belayam kthang ha ka Moscow Al Saleh Miftah ulak lalong uhe basipor jong ke sarkar joki Houthi ha kisi sajan haden ka jengyap ha ka jengyar thma jong ke Israel u Ahmed Khalef Al Rawi terem ba do jong kari u Al Rawi ulalong khambun sin unong tho bat dei ubenta joka kanhon basapo jong ka bor ka jing khanrai ki office jong ka United Nation Hasana mena ka su blai kala penlong ban kem dunai ki khatwei ngut ki briu jong ka UN ong ka MET ki Houthi kim siam la ai dau AA halor ka te ka jing khanra hendrai kala bat ki katto ka ngot ki nong tre jo ka Yemen jong ka UN bat ki wek ki tanat ajing rap ha ki por bladap namar ka jing suba ba ki de ki nong sentian ka Israel ha ka si basau kala ong ba ka jing her thmaling sun jong ka kala thmu yu he sipai jong ki Houthi u menteri kampu ying bat ki ki he officer bat ba kadang pensisya ya ka jing penmi kanusip jong menteri dari badon bor jong ki Houthi u Muhammad Al Atifi u ba peniat ya ka kanhon misal breakage group kampat syai satya namar ba siam lapau satya nadu ka te ka jing sya thombor u Abdul Malik Al Houthi u badang im wala pen pau ha kisnam baladap kum wei ne ki perlok Arab bapau jong ke Iran bat kum usia u bane ha kaliang jong ke Israel hadin bakala pentolot di ki babun kinong sion jong ka ha ka te ka than kan thop ya ka Hezbollah jong ke Lebanon nado baka thma jong ke Israel ha kasa persya ka kanhon enok Palestin Hamas klastang u bnai mat jong snam arja rapulai ki Houthi ki lahir thma ya ki jahat ha ka duriau basau ha ka ka bakila batai kum ki kami terlibat ka kacing syak thombor ha ka duriau basau kila kring ya kacing syak thombor jong ke US bat ke Israel hau benai me Presiden Donald Trump ulaong ba ke US kan sange no pan bom mi ki Houthi hadin kacing alap ke balingkot da ka baong ba ka te ka kanhon kala manjur ban sange no pan penthot ya kilinti ya ling ki ba kongsan ha Middle East hendrai ki Houthi ka wei ne ki khendiat ngot ki perlok jong ke Iran ki badang yang hadu ba ka thma kasa klasa priang keleng ke Middle East kila kular ban petang ban her thmai ki Israel ba di ki jahat ki badai bat ke Israel ki Houthi kle thu ha ke sining kong ba kle siat yu namding jong ka jahat tan kar Scarlet Ray kapadon kalama jong ka Liberia kapala long try dak Israel hajan kanong ba yanbu kapadon Red Sea ka Katling Sun jong ka Saudi Arabia